Namar ka jingwan lengshop jonga klam COVID-19, bun ki jing e ki jing jinjar ki ba kaperthei salansar hi kalamat. Nalor ka jing yambriu jong ka jing du eino jong ki babun ki mensim ba kodor ki ba kane ka klam kalasar naphang. Hapdeng jong kane, kiri jong kaperthei kentup ya kari India jongi, ki lakhang kredep ya ki shinong ki thau, kenang banyada na ka jing sapriang jong kane ka klam COVID-19. Shikadai e kane ka lairap na ka jing sapriang. Hendrei haba phaipat hakiwi pat ki benta, kidon ru shibun ki jingdu nong bat ki katto kane kita ki jingdu nong ki bangila yolum da kabaya kendu ya ki nong ilam shenong ki balaya thu shapang kane ki jingdu nong. Namar kata tong ine sngap katto kane shapang ki sembo jing perkhat na uwei na ki sordar jong ka them ribhoi usordar najim kharmalki ubade usordar jong shenong pathar khma. Ka jing e jong ba akane ka than jungi ka long ba abadon kum kane ka lockdown ka long ba ki babun na ki nong song shenong kimyo bantre banta kimyo bandek bela panang nang ta ong no kinong rep ru ki bapli ki ladir ka por ban sedang ban rep te don ki jingtung ki bamla shu ban rep don ki pat ka por ka ba banta ka lade ka por sha ka lade ban luri ki pentor ru re menta ki dang sedang ki lade ban luri ki pentor la kum no komot si kumbong si senlur ki lade ban rep hakani ka por tan re hadu menta kimpat semla watang sisin rudon ru ki bampat sedang banyo ban sedang nomor ba kadi ha kijing kudu kijing bam yodon pisah ban ya ai bela mar kijing ki bam yo jing ki ban train ta kabide bat ki khana skul kolong ba kolong kijing du ko bakrau ki khana apo jong kani ka than nong kondong jung ni lelei ba sisin bala khang ka skul kumne komot kin sodon sibun ba ki khana ki ban sa ino bat ki ban sa pet ki skul nomor ha kijing bam yo jing ki ban sedang jang ki skul bat da ki benai menta ki layo ban chong ying kila sobang kali chang kali sobang ka yelek kai tendre wat ban school rung athrai la da kani ka lockdown kan nang slem komot la da ka school ki nimyo ban play kin sabun ki khna na po jong ni ka western boy jingi ki ban sedu ya ka jingle school ki ki namar ba ka poru kala nang slem ya ka sedang ki school Kilenti ki sengkin ka umbam umdi bat ka kot yakhya kidei ki badon kamtam ha ka jingim ka baman lakasngi jongi kibriu lah nong kendong lane hasor. Henry ka longpat ka ba isang sot ya kipat nong sengchnong ki badon sekitan nong kendong habai keren sepang kilenti sengkin bat ka kot yakhya haki kalong tangkum ka puriskam namar haki shenong ki badon sejengai na kisor bat ki khapsor bunsin ki surok hi kimdei ki surok mau lane ki surok rong Henry ki debek ki surok ki badap da kakti haki poslap bat ki pumpum haki por barang ka perthei. Haba phaipat haka kot ka khya nalor ba ki nong kendong ki duna haka yo ka kot haka jingnang jing start ka jingsha ibenru kanang jur haki bakum ki tegi shenong bat ki than. Haba yo ban sakhi ya ki bakum kini ki jing e jong ki pajba kapenlong ya ki nong sakhi ban pang ka mansim ban pej ki. Ka jing bombyang ki jaka ajing sumar kalong ka waina ki jing kurlat ladang im haki shenong nong kendong. Kabile bat kelenti kesengkin na kapor na kaliang jonga ko saudara sinong kota kema bat kamtam ko presiden yang western riboy berbar ni juut junam sakatorkar bat sikibor ki bhalor re hadu menta am simdon kanu ka jing kadak ya kebakin le lane ya kebakin penilem na kamta ban penbahai tu surok utai surok na po umbling seru sakator kema ongno udai utritsnam jong ki spatuli ki sinong jong kani ka western riboy haki bagi babun na kinong sinong jong kani ka than western riboy kijingi kemut kiba rep kiba riang nang ta kiba trade ki kam business nang ta kam tam gini ki balik school nang ta ki balik nang ta ki kam office ki habanya na kani lanti bat kam tam lele na kam ta kapang ka sitom tenre ha kapang ka sitom lele ngila semjinge ha kani ka snam nomor ba kam tam ka di kasurok kana sniu palat hadu ba teng ngalai keren ye doktor apo jong ka patar kama isi ye doktor 11 kalwin ibade in charge jong ni ka kani ka hospital ijong yang ba banlik nong po te nginam la banlik namar ba ka surok kelas new palat banolon nang ta ka kaliru kalong ka ba balarim bat ka ba ka kali ka kanam la man poi sidu sanuk po tandai ladang ilit samerang ta kamot ka kam sirukom tebun teng haba ki pha samerang ru kimtre ki bapli namar ba samerang ka kam sem jinge namar ba kini ki berpo ka western ripoi ki kampo hi ban lit sanuk po namar sanuk po kidon ki bahiyeng hasem lane kidon ki khon ki ti jong ki basa school jete haba kidon kono ki jing ero kumot kila ban kundu ki bayeng lane ban nyechin chi kinong ap apu hospital kila
nila dalit bu semerang namar bakim don ki bahing basam kalong jinge ka bakrau ya ki nong pang nong sitom hapo jong gane ka than ki jingi bat khamtam hagani ka baladep ru ngaladep ikren ban banra ikatu ko juri ek ka ba ban aino da ko pat ka batmai tenre hadin ba ngiladep ban kren hadin ba ngiladep ban penpau ru wat hakikut kubor ande ban kren ru sya ki bor ki balor tenre mentang iba menin mentadang arsngi kilawan ketuka wan juri ek te kani kun juri ek ke bawan mentaro abang apek kamdei ke ba thamai ndei ketika kali ke balarim te kuma kani ke caka jungi kamtam lele ba surok kalong ke sniu palat hakabawat ki kali rim jimla banya tenrei ngatrai kasyem jinge wat kani ke ambulan ke bawan mentaru bahkan ya kani ke surok na patakama sya umling nomor ba kani sniu palat ke surok ngatrai kani ke surok kemba ngan siong no kani ke surok ke balas lemha kabang yo ikani ke surok orang kade hakapor ke bolong chief minister ba kade na du ke por jong ba kek ya ike molong tena du ko por balong si Mr. Mi ingi yo ay kani surok andai hadu menta kam simton kanu ke repairing ke batikana la sule malum mala batang banya ki kali tang sitio rumdon ke surok la du biang kendai mentalele baro kani silintar kani ke surok na du na umrit cedu somling kelajan kala surok kendo ya kamtam lele ha ki babun ki trok ki bayai kali he ki bayai kendai don bok ma menta ha kani ke por kadang don kani ke lockdown ba kim don ki trok ngatrai lada ki don ki trok ki bayai mentah aku makan ke por ngatrai ba mentah ke por slap li kumning wat ki kalirit ki nam la chu ban lai tengi sim jinga ban ya na ka te gelenti te dalong ke bala te ko ni kerpat ke nya kaliang dong kosokar bat kamtam jingi no bikmat bakin le ya ke te surok bakin le no mardor no mar bagi pajba jingi nang ni ke than bidon kam ni ke te surok kamtam ha ka pang ke sistem kalong ke jingma ka bakrau ndai teng ni lai kren sedu sa I disiru sedu si bor bahlor ru bat ngala kren ru hakawe na kikot kubor hakato ko jinging jong ko kali ke duyong ka bawan sini ba ke jong jong ko sarkar ba kamdon ki kali ke duyong ki bayai beai tendre ni lalap ba kawe na ki trok ki duyong ka bala kelan hang tai apo paham hang tai apo kajan ketuka karbai tendre ke penpau ba na kaliang jong ka sarkar ka syukren tang da ka ktin ndre ka kam simlele mar bangi ba kini ki trok ki duyong ru akapor ba 4 don kani lockdown komot kitrok kitu yang kiat bet na po jong kani ka surok bat kani kicing lailat bat kalong ru kicing ba ka bakrau bat ngila jukren ru borbor ka bede kani kicing ndre mdon ba sngap bat mdon ba patiaw nomar ba lada mengi ke western boy kani kicing kan dukut hakanur ko por lani kan duno komot kalong kicing ka bakrau i kini spa tuli isinong ki bodon na western boy lada ngi kwa bane sinong po ngi habya na asam bangi habya na merang kata kata kicing ka bakrau ba tela da sarkar kamla ban tet lakam ni kini kali lani kitrok ki bayai na kani ka surok lailat kani ka jingking lailat kamot lada don kanu ke jingjia kamot ba ka sarkar kan hapsim ni ke jingkli Hakum kene ka porbat ka ba kene ka jingpang coronavirus kawan lengshop bat kasar na phanglin ya kat ki badon bat kalakta nongkong ya kinong kendong ki badon se ki thain khaput namar ha ki tegi jaka wat la ka sarkar kalabu ya ki pulit ap pahara henrei haba bishar bnia pat kidang bun kilat kelenti ki ba kibar jela ki juan rung sya ka jela Meghalaya namar ba kilat kelenti ki don bun bat ki bor parapat ki duna haga bede bat ke jingdon jong kani ka jingpang klam lani kata ka covid-19 kalong ba ka jinge bingi kalong haga ka jingwan rung jong ki briu ki bana sabar ki bawan na asam mar bahang tai hapo yomuro ka bagi jukhat ka skor beria hang tai kila sil ka giet bat kila khang tala bat kinam lak chibun wanang tai kendri ka jinge kalong borbor ngaju ya keren bat wei ni saudar jong kani ka dong sani bukan ka warmo saw circle I ba manason duloi ni laju ya keren man lakapor ba kibriu hi ki bawan tu na asam komut kiai na kani ka surok jong ka bakhlapara sobar bakhlapara sobar bat kani ka warmo saw ki wan hakapor benmit bat ki sawarung sya ki sinong kum saptar kama lane sya nongwa lane sya umrit lane sikiwi ki jaka ki ba ki don ki bahiyeng basam kijuan rung batang ini ki singiru ini ki teo bila dep mata artio udang don we muslim ubo songkha hang ni po mosketem baraja nadu swa jong ka markas tendre udang wan menta dang sitio nang ni napo ka surok napo bakhlapara sobar bat war musau bat menta udan hamuske te udang don hapo ko quarantine bat kidang don ru ki katu kadingut kini ki muslim ki belaja nadu ni ka markas we udan apta kama nang ta arngut
we rong don biang ha mos kai bat we hang te ha po nongwa molen hang te hanwa te ki ba song kha hang te hanwa te kini sempat wan hadu mentaro ngimtip boyo kini ru lesai kinwan ha kanor ko por menmet yo balada kini kinwan ha ko por menmet komot lada kin de ki brio ki blabit ki simpang komot kan ta ru wat ya kan ke thain bat kan ke dong gujung ki bro ko we malada ki ron menmet komot kin ya kan du be ki ba yang basem gujung ki klem gujung tip jung ko sinong klem gujung tip jung ko health department klem gujung tip jung ki police department te kalong gujung ini balada kani ka surok nang ni kan long free te komot kadon gujung ini po jong ni ka thain bat ni don ru gujung ma ka bakrau na ka menta ban ya kan du ya kan ke simpang klam lane kana ke covid-19 hagajing sisa ka patak khama kala de automatic la kumno bakan yo no ya ka police station namar mata ki ladon artli ki kawai ka outpost kadon harani kawai ke infiltration ka ladon ha po yomoro bat lada sakawai kin ai hangni ha po baklapara hangni ha baklapara kamot lightly te kamot ka patak khama kala de ban yo no syaka ni ka police station namar ba lada don nong pahara don police lada kim don gibriu na kaliang jongka an ki ban ya duty lang lane ki ban don lang tang para mengi tang para pajba kadon ngidon sibun ki jinge bat nginum la hiru ban duty di gibanai namar ba kita ki volunteer ngi ki sinong ru ki don kam hi ban trail sta man la kasni namar ba ki volunteer ru ki beduk wat kirang ba sinong jungi na kane ka dong western ri boyru kirang ba sinong jungi ru ki ba subala kidai ki bahab belahi kimdai ki bateri kam sokar lan ki bedon taka kam business ke behek dan ringin lah ban yuduti tang mengi ki pajba man kasni ringi kerpat ki sokar bala kum kan pak kulit lada kan nembu ya kata outpost ru andre bahkan pak ya ki polis ban bu daga kencakam hangne apa border apa baklapara bakin don nem ki ban check bat kam tam hap kama bakin nak pak susu ya ki polis namar batang kini ki bedon mentaru kampat biang namar teng haba ngidon ki kam hap kama ru kiba pli la isnei gini ki polis ki bedan apta kama kaba ki badon tang gomba nyau bat prangut ke lada ki don kis artli ki kis don kis itu bat teng ba ngin ya kendu ikiru ngin namlap bat don brio chu apa tanat lada ki lami ben le duty sigiwe ki jaka ki sinong lada ki don ki kis komot hatanat asa astang armut ngene laingot ke ki don jinge ge namana kaliang ki polis ki namla akhire man ai polis jingi hangne po kota kama outpost namar ba ki polis ki tuna pala te ki bawan polis na bar hadu menta kini ke barang puli na bar ki balawan tim padon tang bangi lapan kre iya ke jeka bat ngalai kren ru ha ka meeting ke balalong men ha ka tio apa ka office jong video jong ka jirang blok ba namar ba kila ngila dap ai ya kata ka quarantine center ha na ka menta pen kre iya kita ki bawan puli na sebar bat nalo nang ta ong no khamtam itu bilong ying ki beduk lane ki ba kiyeng kabarit lada kidon nyungut kidon tanglai kamera kamot kinemla ban song quarantine yeng namar ba kacaka kamdon tingi lapan kre apo jong ka yeng dorbar jong ka western riboy dorbar ngila de bai bat ngila yawan pet lang bat u video nang ta bat ka doktor in charge ka kong 11 kalwing bat ngalai kren ban kaliang dingi kesinong nginemla heru ban nginemla bor ban pha quarantine ki hasinong lane ha ki yeng jong ki namar teng ladang yi kendu ya kitu bilong yeng kiba kungu tekamut ban terilang ba kesinong tekamut ni kamsuk kendai ladang yu kendu pateng ya kelung yeng kibam kungu kamut ni siam jinge kum kesinong ladang in lek ban pensutu iki ladang in kren nak bajam ru kim kungu ladang in kren nak ba eru teng layes new kendai nak liang tunga ngala ajumut ni syaka health department bat syaka office jung video ba habang labu ya ko quarantine sentar kamut dei ban penbiang no ya kijung don kam hakatuka quarantine center nadu ko nadu ka light nang ta kifan nang ta ka kini ki jekat ya nang ta bat kiwe ki jungton kam to balada kinwan to kemot kan bhai balada kinpha naka mata ban bu quarantine ko jong duk center bakila bu kalong ba ngakarpat yigi paj baru hakawa kum kani ka por ka ba ka por ka ba kim ka por ka ba kurdu bat ka por ka ba don kani ka jing pangklam ba kajing kerpat dengan ya ki nongsok sinong jong western boy bakin ai kajing terilang haman lagi sinong hamtam mi saudar balada don kita ki bawana sebaru kemot bakin keren ka basuto bamdei ban kentak iki mdei ban ong ban ken ki kum kita ki brio ki ba
kibala isi ha lene ban sukhen ki tang namar ba kilawan nang ta ba kidei kibala yo jingpang kendre ngi haban keren ya gitu kilung yeng ki haban ai ke jinge selok nam ta gitu kilung yeng khanang ba itu kilung yeng ken yo ya ka jinghun nakam ta ka jing song jong ki ya ka koron time ru la ba sarkar ka bu bat ba kini trilang bat ka sinong kamtam bat kamtam ru bat ka health department kamtam ru bat ka police department te hagabede bat kani ka dong bat kani ka thain ka nakaliang junga ngadon bat ong ye bat ban kerpat ru sarkar ba kan kamtam je kani ka western boy jungi ke bala sa ino beng bat ka badang don ru ha ka jing sadin kade ka ba sadin tam na borok ki constituency hapo ka Meghalaya te ngi kerpat sarkar ba habakum kani ka por kamot ba kan phalem ye ki jingdon kam jungi hapo jungani ka thain kamtam hagabede na kamta ka kwet kya kamtam nam ta surok bat nakamta bat kiwe jong kani ka thain ba kani ka tong jungi